Ka hakini ke por pat ngida ne kaban. Aingu biang yo try bangila ia kaban yo biang i gani ke kabu. Bangini yo sngau biang i gani ke jinghikai ka ba kodona ke ketien ke jong Blei. Kumbanga juong i pi barobor nadu ki jingkran ke jonga ki ba menshua. Ba ngasngut ho agadok not jonga. Katagadai ke bata syai kedar bat ke bangada yo iru. Bo Blei udan lagi jong ki jing ai. Hangi ki brio ki bahikai ke ketien ke jong Blei. Udan lagi jong ki subject lane ki nongrim na ke ketien ke jong Blei ki bau kuat ingi ia ke bangin keren ika. Kat kum ke jing sngot ho jong angalayet ho i ki bobon. Bahag ke jing hikai ketien Blei. Nga kham sngot ho bau Blei kuat inga bangan keren ia ke jing hikai. Ka bahag ke jing edai bar ke jing em ka bamalagisngi. Bakum nongin em ke jing em kristan ke bejak. Bakum nongin lak banyelek persya ia ke jing yelek ki jong syaitan ke jing em jengi. Bakum no bangilak ban long ki priu ki bau Blei upen dan kamingi. Nak betagi negi sngi ke bekhado. Kata ka ke jing bo ke jong Blei. Bangan hikai ia ke priu. Mana ke por. Ngam da kata ke jing hikai ke bejele wadu kata. Ngam da wanra ke jing hikai ke ban pen kelain lani ke ban pen kelumar ke priu. Ka jing hikai ke ba Blei bo haga da not jonga kedai. Ka banga Iakynduh bar ki priu mana ke sngi. Ki banga phone Shakri. Amar benang ki bagi phone syanga. Ki banga ya selak bat ki. Ki banga Iakynduh hayang sam ki jing seng. Ki bawan syanga. Ki badana ki jing seng ki bangi dan ki counseling center ngi. Syong apa ki jaka ke bangi le counsel ki priu. Bat ngayo i, bat nda haba ngayo i ke jing jong ki priu. Ka penlong yang abang anum sengot tenat bangan keren ni ka waipat ka bam dan kam. Ia ke jing em jong ki haga jing Iakynduh ka bam lagi sengi. Nga kuat bet bangan keren ni ke eke ka ba aiman sim. Nga kuat bangan keren ni ke eke ka ban kershan ni ke jing lawan sim. Nga kuat ban keren ni ke eke ban yarap iki baki lak ban yaat syakman. Haga jing edai bar ke jing em jong ki ka bam lagi sengi. Namar Balei ngai ai keren ni ke jing ka ngan ong biang kadau kedai bang kuat ban yarap iki brio. Namar haka jing sngot ho jonga. Ka ka bangingi ya nadu menshua adu menta ka de ju hi ka bangi Iakynduh. Bat ka ka baki brio ki Iakynduh menta ka de ju hi. Bat nda haba ki brio kim dan nong hikai lani kim dan ban pen I ban yarap lemeki kin hap apring ki jing bak lagi bopon bol syaitan uncap ki dia nak takadau ngakwa bangan ya dan bentalang haka ta jing Shakri. Hakaban long ka jing ku shaka met ko jong try. Nakabenta ki banget ki jong Blei. Ba hadian bakila Shakri yo Blei ba nda baki Iakynduh I jing baki num sngau lengo ba baki tip kum no ban le ha jing em. Tengah kwa bangan sedang biang ini ke jing hikai jong amat ke sngi. Da ka banga ai kerteng yang ini ke jing hikai jong alese ngam ngai ba pen sngau that yang ini namar kumang ladap ong ngila cukuran ni ke jing hikai wat ha voice message ki baladam. Hadai ngan wanra sada ka wai pagarukom men ke sngi. Da ka banga ai gini ke kerteng ka banga labu apa gini ke mobile ki jong ha gini ke recording ki jong ha ngamut panong nga ai kerteng ka Balei ni Iakynduh Jingeh Haba ngila Shakri yo Blei. Balei ni Iakynduh Jingeh Haba ngi Shakri yo Blei. Ngabut dah kata ketien. Balei namar kini kan penlong ifi ba pin perkhat ba pin snap ba kan penlong ifi ba pin sedang ban yo jing shai. Namar nda haba pi dona plega Jingeh hagap ngayo I gani ko wai ba haba ki brio ki dana pa jing em ka barim ka jing em pertai bara bagi dang em ka pop bara bagi ya ka ni ka pertai ki Iakynduh shibun ki jing ki Iakynduh shibun ki jing le ka jing em ki Iakynduh ki jing pang ki Iakynduh ki jing dok ki Iakynduh ki jing pat jing pra kim dan ki jing sok ki dan preng ka jaka ka baklumar bat hadin ba Blei kuta iki bat hadin bagi asngau tim ka jong Blei lem bagi jing yalap
but kadang ke por ke baki yo ege jing slok marmet na ke brio ke bela Shakri utrai but adien baki la kren je ke jing suk ke jong Blei je ke jing kemen ke jong Blei je ke jing khu ke jong Blei but lagi la kren je ke jing job ke ba baki ya be Blei but ki tu ke brio ki ba don na ke jing jin jar to ke jing em ki da pdiang yo Jesus Christ ma ki kwa ba light no na ke jing e baro and right nda baki la IT show try kila shame ke jing em ke betamai kila kemen kila dan ke jing shong shit kila dan ke jing shit ram kila dan ke jing kemen na mar ke jing penem ke wanra ke jing kemen o brio pinlap ba ki brio nda ba kila Shakri o Blei ma kato ni sngi to ni por to ni benai but nda ba kila ya ke dan ke jing kemen na mar bro ke brio kila ya keren lang na ta yela diru kila light na ke jing pen ram ha ke pop o Blei lo map ki ula ai ki ke jing em ke betamai Henry nda habe ki le yaad nda ki le yaad man Shakri o Blei. Walit kilat egane pin Iakynduh Jingeh haba fi Shakri o Blei. But nda haba fi Iakynduh Jingeh hadien ba pila Shakri bahai o Blei. Pipo yaga jaka ga ba pikindit. But pidana ga jaka ga ba lingo. But hanta ki wan ki jing penduk mensem but ki jing kelumar telem. But people khat Balei nganang Iakynduh Jingeh. Haba ngala IT ngala Shakri yo Blei daga donut paro. Balei yo Blei klem jubab ege jing duai jonga. Balei try me pen Iakynduh yang aku mungkin ege jing abang akwa bangan Shakri ya ba. Fika taka dega ba. Hagi ni gisni ngi klem hikai ba ege brio. Ko mga juong borobor laban ong pen ban hapol kikat tukat ni pos nem menta. Dengi ngap ege jing hikai hang ni ne. Ni ngap ege jing hikai ege banabar. Kambun hi la hikai palat ege brio. Bahadian bangila IT ngila rung shigni ke jing penem. Bara bangila dana ke jing ai ege jong Blei. Bangila pediang men simu khoet. Ngila dana ke bor ke jong Blei. Ngi day bet banyo pediang bet ege jingger khu ke jing embat ngi day banya bet. Tanga ke jing roi, bara ke jing riu spa. Bara ke ta ke jing mo ke ta ke jing kemen sudah. Banginum day shuban ha ke jing bangi day ban long ki nong job bangi day ban ngi yo e ke jingi kai hoit ngam kren be ke ta ka de be dai hedik la da long tangkum ta ka long tia shigang kam long balance but nda haba pi poi pat ke jing aba pi la Shakri pat yo Blei pi perkhat ela dia ba imat nga klem syam mi ke jing penem lani imat ka klem dei ke ni ke jing Shakri ke jonga yo try namar ki wei ki roi ki wei ki yo jinger khu ki riu spa ki ya mo ki yo shibun ki eki ngapat ela dinga pa ke jika ka be but kan pen klumar pi la da pim skot khu ye ke jing kai ka barenti ka balong balance ka biang kan mau u Blei kwa man pen kordit ingi Henry Blei kwa pat ia ka bani kai ingi. Bakat bangidang dana gani ka pertehi. Wat le lingo. Wat la da fila Shakri yo Blei. Pindang Iakynduh shibun ki eki be aga jingem. Nganum compromise ya kata. Nganum tre ia ka bangan yat light na kata. Nganum syaptiang bangan keren ya kata. Ngan keren syainang ni. Lada fimut hi ia ka ban Shakri bahayo Blei. Pindang Iakynduh ia ki jing katukat ni ke jingem. Ngan pudi na Bible nga habang keren kum ni ngam kwa ipi bapin du men sim ring kwa bangan pen i ga basisha. Namala da ngam pen i ga basisha. La bisiyo i bet ba tang na ko ga liang. Banda pila Shakri yo Blei bapin suroi bet katakde ga babakla. What hagi testament ga berim. Ke kitab Sam ke jong David. Kalau nang ke balai fusau. Ke dekat ke bekat kendai. Ke orang gini kitian. Ki jing jar jang obahok. Kilang shibon. Henry utrai upelat iki nakibaro. Atau pin pediang ini kitian. Baka Bible ke orang hagini ke dekat. Ki jing jar jang obahok. Jang obahok. Jauh beriu bala IT sutra. Wei beriu bahok.
Ubriu bahok la pin puli na Bible ke kitab Sam ko nang balai pu ar ko sok utau bala yo telep no igi jing pala jang yo bala telep no lin ni pop jang sok tau briu bo try nya shu igi jing ba ma ha bat ubahaga men sim jang dan igi jing shukar. Ubriu bahok ude briu uba Blei ula map igi pop ke jang Ubriu bahok ude briu bala mat igi jing kala ka bomot ke bishisha. But nda ba pila Shakri o Blei kumta. Ngakwa ba pintip yekini kikitian ki ba Blei Quran naga Bible. Hagi ni kitab sam ka mga pulil nang balab sa kandai wang ki jingjin jar jo ba hok kilang shibon. Mde tang kandiat shibon. Hendrai pidipin sngo pat yo Blei ba ka Bible kong uday utray uban pelat yo naki barok. Fia hangta ngakwa ngan pini ia ka balong realistic lane ka bashisha ka badai. Fia ka Bible kong pinyo itu ka jing shisha kan pelat ifi. Kan pelat ifi nagi jing kelumar nagi jing syapting nagi jing do jing kermen nda haba pi kan do jing ya. Babin sngongo you play yang try mentang ala Shakri me. Fi lada ngan ong ko ka ktien. Lada fi Shakri you play pim ya kan do jing adien katu kan ipor. Ngala man ongru ba fiklem Shakri bahayo Blei. Uway pa way uba Shakri yo Blei unya kendo shibon ki jingela. Bala ba fiye kendo shibon ki jingela aga jingem. Walay lingo na magabalu ka ong ki jingjin jar so bahok ilang shibon. And they try and polite iki na kitabaro. Uji sukren chai haga gospel ga jong Yohanes kala nang ka bakhan ri o ngani kai piang ipi gini ba pindup kan mau piang ya ka tin ka jong Blei ba pinum pla ba pi kan do jinge wang kala nang ka bakhan ri ud khat ba lai pula jong Yohanes uji su wang ngala kreni ni ki eke ro pi pinyo ga jing suk anga ka paning kong shwa wang na kreni gini ba nga kreni ga jing shisha ba pi pinyo ga jing suk anga haga pertai pinyo ega jing jar Henry tu lang slur pi ngangala job ya kita pertai kini kitien ki ba pim lakya uji sulak ren shayang ni ba haga pertai ni kan do be ki jing jar haga pertai ni kan do be ki jing nda fikla ba mo nda pidai no shapneng nda pili shong no shakawe pe ke yeng nda pili pen no shakawe ke shnang Rekin ma pidang ima ke jui ke environment, pidang dana ke jui ke society, pidang dana ke jui ke pertai, but pidang hapan ya shibun ke jui ke jingele. But ngakwa nganong fi ke Paul Jesus no to ke tawang ngakren ye pi ke ke ba pinyo ke jinsu ka nga nda fele shame ke jinsu ke jo Blei. Uang ke ke tin ha ke pertai pinyo ke jinjar. Takadaw ndang ila dan makana ke jinsu jo Blei, ngidang dana ke pertai. Bala bangidang dana ga pertengi dang ikindu shibun ki jingjin jar. Uang kumno uang Henry to long slur. Ngangala dep job ikita ga pertengi. Kabamot wali syepting. Alfila don balu Jesus Christ pin job iki bedana ni ga pertengi. Ngayo i gane ba ngadan kama na ya chingai ba eka. Namang ngasay yo kibri ba wan nga agajing sulok. Kibubuni kibani to balei si balei pastor. Balei te ba ngala duai ngala le lut ikaktian Blei ngala IT lut yala de so try ngala persangkat bala ban im kujing im ko babet ngala le iki iru na kabentau try ngala ngala duai ngala le ching ngala ai which ka kam ku Blei re balei te ngam like na gini gijing vi ka ta ka banga ngai kendu ba ka peling ai nga ba banga yo igini gibriu ba teng ni kumper khadro imanu Blei sngot ho re em ngala puli na ga Bible ngalap bat kadai kita ka penong nga banganum tat ban yai keren ni tin ke Blei namar ngasngot ho habang ngasngot ho mde mga keren sarang ngasngot ho Blei ndangi mot shisha ye ga bangin Shakri yo Blei ini kendo shimon ki Jingeh namar ngidang im ngani ka pertai upol la de bong lupa ke jiti ga baar ke jong u tho jo Timothy naglanang benim ko pikin ma la puli gane bon se bo wang gini kitien wang
Handrai tu tip ya gani bahagi singi ki bakhatdo inwan ki por ki bashitam. Filipin da tip ya kata. Wali sngol ngo ya kata. Wali pla la da fi ima yeng ki mi ki jing na keleng ka yeng jong fi. Na fi dan office fi Iakynduh ki jing le persha shibon. Na fi dan ga business ka kumno na fi la Shakri u Blei mi hab dan pe ki jing Aga syong ka syong man pi kelumar. Aga puli tang le fi kelumar lut. Haki eki barok pi Iakynduh i gijing But pi tepat jala deba pila mat i gijing ke jong Blei. But pi depin sngau tho bawa apso Paul ruang, u Jisu ruang, u David ruang. Barok ki priyo nga bado ki ong. Baru Paul hang ni wang hagani ga ba Timothy gul nang balai de khat maning kong wang. Pi depin da tep gane. Bagi sngi ki bakhat do. Ni lengi ementa gi sngi ki bakhat do. Wang hagi sngi ki bakhat do. Kinwan ki por ki bashita. Tala fi tip di katakan pin suk di pi. Minta gi sngi ba finom lingo, finom long shock. Ba finom shonga kendong ban perkhat man bat lagi temo. Man khuslai manong tip Balei ngai Iakynduh Jingeh kan ingat ni. Hoi kam long ka besuk nrengan sa hikai pi Balei pi Iakynduh Jingeh. Dan renga pen iswai pi minta gi sngi yegi di khat Bible ba pin tip ba. Ndang ila Shakri u Blei hi. Ngim la ya kiat na gi Jingeh ki bangini Iakynduh. Man puli pi ga shiti ga jong Petras ka bu tho ka bening kong kalnang ka ba tangini puli na ga khat na kalnang ka ba saw pen puli na ga ni ga shiti ga jong Petras ka bening kong kalnang ka ba saw ga khat ba khat ar ngong no ko heb ba it to wat sngo pla pi ye ga jing tin ju ma me ding ga ba pi ka ba ja ye ga ban tin ju pi kum ba da ja ka ba kla happy wali sngo pla wali sngo lengo teng ni kendit nda bengi poi jing nda bengi rong gi jing ten jo gi bobon ngi klumar thlem kawan ga jing snau lengo Balei kat ni nga pi da kala dur da itho gi brio ru pi ba pi da kala lut ke donut baro ba pi Iakynduh i jing gi bopim poi perkhat andai o apostol Petrus wang gi ni ki nang ne lenang basaud khot bakharar wang ko heba kani ki ko heba kamat ko ki Shakri ki jong Blei ki be kamat krani ki ni brio ki be shaka perthai krani ki ni ki brio ki be Shakri shi shayo Blei ki ba mut banda Shakri shi shayo Blei o ko heba what let's go play ki jinten jo ki ba medding ki ba wan happy ki ba iku ba ki jakla kata ka ki tien ka mga kwang happy iku ba ka da jak nang ka da jakla kam ja gitu ki bakhlem Shakri kam ja hu tu bale he kam ja hu tu bale meng kam ja na hu tu bakran ben Blei kam ja hu tu bish u be impertei u be ya bale klumar ka japen bana pi ki bala da shishayo Blei ba de na ka daw hangni ngan pen pi man ta sngi ba bindup shai bala da pila kala ka ba mot shisha fila yo e ke jinkha arsena ne ke jinkha pat Pila mat ya gajin penem lesi pila pediang wat yo mensiu mekhuat job Blei. Lesi pila adep wat ya gajin pen baptis ke badai. Hendrai Iakynduh shibon gajing gajing em. Syak ngan pen pi ke beningkong ke bengakwak ngan keren menagus ni gadai. Balei pidang Iakynduh jing Kedau gadai. Menshua fidana ke hima jong gajing dum. But minta u Blei ulapan kenria epi shage hima jong gajing shai. But nda haba fidang shumi na ke hima jong jingdum. Pi yang menta ha ke hima jong jing shai. Wali klet bakadan ke jing benot jong ki ksot ba jong ki kot jong jingdum. Ye ke jing im jong fi. Kinyale da ka bor ba da kilat baro na dujok. Ya kaban wan yale biang ye pi hadin ba piladan ha ke hima jong jing shai. Ngakwa vina shai ba hai ke ta kektian. Hang no fi yang da kesni. Ngasngot nat ika tu kaktian ka baong ka shiti ka ba pol tho shiki korin ka lanang ka besan ar korin lanang besan ka dekhat ka bekhat nyaw uang
ladau eu udan au Chris ulang ujing tau betamai ki eru ki berim ki la duno akhmi ki betamai ki la jalong but ngakwa ba pintip ba hadim ba bi don you Jesus Christ pila don haga hima jong ka jing shai but ngakwa ba nganong pi haga ni ka por ba pide pintip ba Blei ukwa inga ba de pi ba hadin ba ngila don haga hima jong ka jing shai ba ngide ban tip ba u ka hima jong ka jing dom kan bishni pi Kanyale efe. Pidi vinte ba Blei ula jiet yang apa di pi. Shakri ke jing penem ba ula pan kan ria ingi na ke hima jong ke jing dom ba ula po ingi ha ke hima jong ke jing shai. Ba wali klet ngidang don na ke jing ele ke bejur. Ban ngidang hap ye ke bangin hap ya shibun. Namar ke hima jong ke jing dom kadang don na ke ni ke pertai. Wali lingo e kata. Ka hima jong ke jing dom kadang trekam ha ke jing shishalele ke da trei palat iru. But pidi pintip ela dia ba wat lada pidang dan ngan iga pertai. Pila dan ngan hima ka jong Blei ka bakan jaman siam. Tang ba ka hima jong ka jingdom kan yale iga ni ka hima ka bakan jaman siam ka ba tamai ka ba pila yan. But hang ni ngan pen pi. Ba wabsul Paul u ong iga ni gikten. Map yang u Petras u ong iga ni gikten. Haga shiti ka jong uga ba ningkong kul nang ka basan. Nabi puli khot ka ba nriu ter ngan pen pi ba pindup tip kani ukuran ngi ye gi bala Shakri utrai wa hagar khat ben riu to pin penret eladi namar kata hapo ga ktiga ba krabor ga jo Blei ba unio pen kraw ye pi haga ya ga ba bet ini ktien penret ang ni gamat bread lot eladi it lot eladi ha utrai ude Blei ban kenti ye pi naga jaga ga be haka ya ka ba bet nga chat snot pengan keren ye ki ya ke cingem lada fi la Shakri u Blei wali klet Iakynduh ye ki ya ki bobon kinan ki ya jong ke jing seiso kinan ki ya jong ke jing terkong but lada fi tip ye kata penret le de khmat jong Blei un pen kraw ye fi haka ya ka bobiang pet wong kum no da ka bobret halor jong u ye ke jing ku slai jong pi baro naba usuma sukher ma u shapang jong pi tu pin le adkar tu pin ye sharai naba uta unong ye le jong pi ubo saitan kumusing ubakerho uyat keleng udawat khnang yo nuru ba unyo ngoi teli kataken kedai ka bang kwa ngan pen pi hagani ka pol sa sin pat ba wat lada pila mi no na ge hima to ge jingdum ba pila rung shi ge hima ka jong ge jingshai pila mi no na ge jinglong barim ba pila ya ge jinglong jingem ge betmai walit klet usatan udang don ka bo arkat tukat ni ban lekeleng ban kni biang itu ki balap diang yu Jesus Christ badene ta daw hang ni usong tu pin le adaka tu pin sharai na ba taw nong ye le jong pi ubo satan kumusing ubakar hu uyat keleng udawat khnang yo nuru ba unyo ban ngoit kata dega jingshi sha ka bangim la ban kero satan udang yat keleng Pi kani ga khat na kwa ba pin sha ba pinum tiang mana wa ni to sing wan ya na tau u api ta man shi o ngot li na ta da bi pet ya ba pin juri am kwa fin le kom ta kin mau ka ktien ga jong Blei ga hi kai shine ni petra za bukrani ga ni udan ga jing snow tho u ong uta unong yale jongi u bo satan kum using na kwa fin da bat ba yutik tien ba ong kum using udawat yang nunu bonyo ban ngoy tele fi ule umde using ude ubakum using u pen i la de bude using u akum using mre umde using ken ma using u shisha de Jesus Christ la khat yo u using jong juda u satan yele ban perthu yo using jong juda but lada ngi kum gi banget ngim tip ye gata ni tiang yo new sing unyo ban ngoy tele pite balai udawat
namar kidon ki ba ulet nuat haban wat manu ki priu ki ba la pdiang yu juskus ki ba la IT ki ba shuyat sa ga jing shaptin but ye kita uni ban ngoi tele handai ya kita ki ba tip ba ki la mat ye ga jing penem ya kita ki ba tip ban pentri kam ga jing ai ki ba kidan ya kita ki ba tip ba kidan ka ikhtiar jong ga jing penem ka ba ki la yo now Jesus Christ ya kita usaitan dan bor namar uday kum using ubahapan wat keleng bania chitom bani wat manu ki banget ki bam snot ho ikaktiru Blei ya kita unyo ngoy telin re ya ki besnot ho dan bor unwanya le tamba haban pet yaw nagata daw ni wong hagar khat ka bakhandai wong yauta tupin ya le persha ki bes kamaga jingai daga batip badang pendap kita gi juk gi sha shitom ha kita gi para bangai jopi ki ba ga perthebi kita ka jing shi sha ga bangim la kyar teng teng ikan ria na gi gi jing ikai ngim tre ban pidiang bangidan na pedang gi jing le ngim tre ngakwangan hikai finang ne baga baning kong balei fi Iakynduh jing wat haba pila Shakri yo Blei kada go de ba pila ken ria no na ge hima jo ge jing dum bat pila dona ke hima jong jing shai usaitan ko musing bukan ho de yat keleng undang ye le ye ke jing em ke job in re yauta ong petras tupin ye le persha vi ka ta ga ke ktien shibun ba ki prunga yo idan ki prunga ba hapsa ga jing pang ki ba hapsa ga jing jinjar nama bakim tre ban ye le persha balai wong ni yauta tupin ye le persha namar lada pim ye le persha usaitan unwanya le evi hari lada wanya le lada finuat ban yang persha ki bas kem haga jingai fi lada fi le persha fi divin scam haga jingai u Blei u klembo yang yang ne ga perthai bo usaitan un ngoi tele u klembo yang yang ne ga perthai bangin sha job u klembo yang yang ne ga perthai bangin sha ram u bo yang yang ne ga perthai ba ni dorn ke ikhtiar u kwa banyo I bagi khon jau Blei haba ki dang Shakri utrai gani ke perthai ba haba ki nang ban pentri kame ga Jingeh hang ta kinyo I ga jing job yo saitan Blei usngau sarang banyo I ba ma phi ki bala IT shau trai ba phi don ga Jingeh ki bas kam bat phi le persha yo saitan bat un haban pet ya jaka buang kumta phi puli nang ni na ke kisiti jong jaka buang kum ni tangan da puli fi wang ya ga ju ik ktia na gala nang ko basa u go jong jakap na ga khat ga basa ga banyo wang nama ga ta to da pin ko ngu ila dio Blei re to ya le persha yo satan te un pet ya no na pi shibon ba ki brio ki bala pdiang yo Jesus Christ ki dan pin bala ga jaka jong ga jing ret men sim ki dan pin bala ga jaka jong ga jing du jing kerman ki dan pin bala ga jaka jong ga jing sharam balai nama bakim tre ban pentre kami ke ikhtiar ke bau Blei la ai kim tre ban yang persha igi boit hap ke jong satan kim tre setia igi ban shimi ke jingking atiar ke jong Blei ke mengadang sidia bikai na kata dao usaitan u yele igi jing em jong kibat kishu hapsa agita ke jing sharem pun sen tuai mata ke singi bangani ke bangai hikai pikan pen kip yang ipi pinong try ladang ala Shakri me ladang adan na pedang jeka ga be nganom lengo namar try ngat snot ho bangala dan hage hima jong ke jing shai pet bahala da film Iakynduh Jingeh haba bi Shakri try ga mat pidang dan lang hage hima jong ke jing do munya le yu fi so ta munya le di tang kita gi bala mi no hage hima jong ke jing do bagi bala yang hage hima jong ke jing shai but wale kelli balai try makhlam ya le na kom ta jonga wale kelli balai try makhlam a jing job inga ula deb a fi ke jing job ke jing job kala dan bat phi ka bor ka dan bat phi ka jing ka ikhtiar ka dan bat phi ka bor mun sim khoi ka dan bat phi ka jing penem ka dan bat phi ka wat lam mun sim khoi job Blei ka dan bat phi ka jinget ka dan bat phi ka hok job Blei ka dan bat phi wat num pen le no ye ka bor ka Blei la ai wa ai knang ka bi ben le yu ba ba pi yang ga hima jong ka jing shai pin job ye ki bor jong ka jing dum ka hima jong ka jing dum ka nam la
Reis ngosi banong baki bobon ki lengok ban baki kuslai. Ai kan jing ikai ke mengai kai fi. Kan pen shai fi menegesngi. Tapi nong try mentangan yang jad. Dan say biang ke jinget ke bangadon. Nganyele persya setan day hang ta fi ni I ke buram jong Blei. Tongan pen I fi sa kawai ke point. Balei ngi Iakynduh Jingeh Haba ngi Shakri Blei. Kebening kong kadai naman gila dan na ke hima jong ke jing shai. Bat ke baar. Blei udon ke training. Ke bakhambaha. Na ke benta jong fi. Yo bahai ke tu ketin. Ia kan le nganda kham kren jrong. Blei udon ke training. Kumbalong akan iku pertengin hap bandan ki training ki bobon. Ladang idei ban yo ia ki kam ki jam ki bakhamalor. Haga bakin jamin semua lemut bau blame kun tiu fi jrong. Bapin poi she ke buram jong ke jing im jong fi. Bapin ngan ong kumne bapin yo ibo blay kun tiu ke jing im jong fi. Walimut bapin supoi she ta klem dan training. Ke training ke jaka kilan met ong lo kumta. Ke dei ka bangimla ya lain abang Shakri yo Blei. Fiki training. Balai training sipai. Balai pen mare u ado bu de tlat dus app. Namar an pen mi na u an pen do i jing tlat. An pen mi i boar. Balai pen ya yo sipai i jaka i be e. Kenang ba nda haba u le i tma. Bonde i kendu i be e. Kadai pen man ke kabu yo tu sipai namar ula adep train. Fi ke training kadai ke bedan kam hagani ke jingya lenti bakin jaman se. Ngakwangan peni fi balai Blei uhap banyalam yangi agi training ke bakham Balei ngan bu ni ke ke juba u Blei u kwa ban pendu nangi yagi jinglong ki bapenuit yo Blei habangi mot ban Shakri yo wat lada filap ula pentemai fi fila yo agi jingem ke pentemai henrei pidang deu brio pidang dan gedo pidang dan gejing berkat Bakidang dan sibon ki jinglaw. Ki bangira lang hagani ki jingim ki betamai. Ki badang sno redin hagi jingim chengi. Ki ba Blei ukwa ban pendu yaki na ki jingim chengi. Bat lada yalam fi haki jingi Iakynduh ki babon. Ki numdu na ki jingim jofi. Pinumla tang daga babisi duai. Pinumla tang daga babisi snotho iktin ke jong Blei. Ki jinglang besni na ki jingim chengi ki ndu jai. Day nda habo Blei uyalami ngi haki training ki prepare. Wali ong bo Blei umi. Wali ong bo Blei le siliang. Wali ong bo Blei ie. U Blei ie. Ukwa bapin poi shiga buram. Ukwa ban kentiu fi shijurong. Onom kentiu yenu yenuru klem de yalam haki training. Ngan pen ie fi kebening kong e. Balai Blei uyalami ngi haki training ki be e. Kebening kong ngan bu ifi ban pendu nangi ki jinglong ki bamdai bandan unum la ban pendu i kita lada uklem bread ingi ki training ki be ka wei naki jinglong ki bangidan uwei po wei compare da de bakum lukum nuru ndangila priang yu Jesus Christ hi ngila de jing thau ki betman rengi dang don kini but menta ha ni ki jingi kai nan pen kut daga ni ban kin si beteng biang kawai kabangidan haga jing em gadai ngidang dan ke jing sarong pidang sarong ke jing sarong kadang buat ifi ke jing long do ka buat ifi ki babon pa kidang dan haga jing em jangi ki ba penuit yo Blei baun pen sle ke jing em jangi penuit yo Blei baun pendan kam jangi ada yang terkadang dah pilih Shakri yo Blei pilih ngok Balei try Iakynduh ni gijing ngakuang ana pi dapat bah bayo nda pidan na training what you do mock what you back so it klumar
Once you pahan duai ru benong light no, aingan light no, kuangan light no, and pass no ini training. Lada fish kuat man sukiu kelas jubor te finom ler. Renga kuat nganong feel ada Blei udang bu ipi training balai film pediang ni kita. Namar Blei utip te fi utip yang au utip ipi utip mengidon ke jing serong. Ke jing serong fi. Kedai ke jing long kapangai ikumba kasitom kata-kata balai no brio. Kam light namar bapi ruai. Kam light tang namar bapi suduai. Kam du jat kini ke jing serong napi tang namar bapi la khamsan na ni bapi hikai tin Blei ne bapi le bahai ki beduk kam du. Ka jing serong ngayo i tang kini ke wai. Ka du nda habangi hab agi des ki bobol. Nga ikum bau Blei udah bread yang i hagi jaga ki be ban pen i bangilong zero. Ban pen i bangim don bor na lade. Teng ndangi la Shakri Blei ladang iya sa tanga ka besok. Kanuan ke jing serong. Bagani ke jing serong kanum du nami. Ngan pen i fina ga Bible. Pipuli ya ke shiti ke jong jakam. Kalanang ko beningkong ke dekat ke baar. Pet nganda pen syai bai fi wang. Wang kum ne. Tu pin nyau ya ka. Ka jingkeman sudah ko para banget jonga. Haba pihap haki jingten jo babuan jai. Ngasngau kuma ladang keren da kawai gerukom ngasngau kuma ladang ni kendu yo jakap. Markmat ngan ong yo. Mekemen ba me kendu jingten jo ki babuan jai. Sngau dom kendiat ladang yem sngau tho bah. Lesingan kelibiang hato pikemen. Hato pida syat kemen pida sngau bah ba me kendu jingten jo. Ke jingten jo kam dai ka kemen. Ke jingten jo kam dai ka kemen. Tapi puli yo Petros uang kumno uang harga siti ke beningkong jo Petros ke nang ke beningkong ke dekat benri uang harga bapi sngau kemen la mentah diat pola dan kam la pen sngau si pi ki babun jat ki jingten jo la pen sngau si yangi harga babun jat ki jingten jo ka kam de ke kemen ka de ke sngau si babina ke jingten jo Lada don kam ong Petros, but ngakwangan ong fi ke training ke don kam. Balei ke don kam nama bapindu sengoto balei Jacob ong ni to pin nyau pia ong nyau komat balei pim nang ban nyau count it all joy wong ta nyau ke jingkeman sudah kapamut lada pi nang ban nyau ke jingkeman haba pi Iakynduh Jingeh haba pi Shakri Blei nang ban kemen balei wong kadang ke jong ke jing bento ayang ta kadai ke perang vi ke tien perang kadai ke bitap ya ke kesial ni ke nar bapi mut ban penuan duri ka syaga eke bapi kuat ban tau sati ne ban tau loket kesial ne ban tau pan sniat ne mau ban tau wat ne ban tau tari ne haban tap aga lawar ding haban bom haban perang bahkan kuat gitu ke besarang ban le yu bahkan mi ke bedon kam lam tu pi Jacob ni orang lada pihak agak bekum kata ke tes kelawar ding jong ke jing tunjuk tak boleh pim kemen nama kata ke dia ke perang ni ke jingnya jong pi ke pelong ke jing Aisyah bat kata ke jing Aisyah ngan kuat fin dia yo ke tin wang kani ke jing Aisyah tu ai kan yo ialah ke jing trai ke bejanai fi hang tang ko ngana fi da fi dana ke training wat ju kuat pin chu pas kloi ke training ke betang lai benai ke dai ke babi le tre ke kam ke babi jinjar ke berit ndai ke training ke badai ke bon snam ke dai ke badan ke jing tmu ba ke kam ke babi tre ke dai ke bah ke khamalor but lada fi hab age training aga niyo yala ke jong ke jing trai ke bichanai yaisha pediang ni bapinyo long ke bejanai ke beteli biang ke bam tuna hage ke na kata kadang
kawai na ki kawai na ki ba u Blei un pindu jan ha ka por ba u yala me via ki training kadai ka jing sarong un bo i via ka jaka ka ba ka jing sarong jong fi kan do jai ka jing sarong ka pen khai ka maladi ka pen khai ka jing long meng ba de na ka daw la da fi kan do Jingeh au fi Shakri u Blei tip bi ka ni ka wai ka point ka ba ka pen i u Blei yala me via ka training la da fi dang dan men ta ka training nyau ka jing kaman na mara hanta kan sami ke ba nganget ni ka lai rapi fi ngan duwai no hagani ka por ko pa nganget bagani ka jingkren jonga sa si sin pat ka ba mala ai menta gisngi kan yarap kan ai men se mi gini ki briu ki bishakriya me ba pa ki dona po ga training ka jong me a Blei kinom kwa man pet no lang ta hari daga jinkmen kin sha ka na ma menom sha yaki begin shong sa ta hari men say no iki kum siar ka ba pernai but men pedan kamiki trying islet chimega buram haka kerteng ka jong chi sungi duai amen but amen to blame kur ku fi ku bless you